Khubor Kabate CTV. Kumba Julong Manau Snem ka Balang Catholic hasat la ka pertai ke jukun mau kerpang da ka babu jingduai yakimen sim ki balaklat no haga artarik unaiwi. Mentaka sengiru ka Balang Catholic Shillong Archdiocese kala terwaya ka mas bakut na benta baro gimen sim ki balaklat no bala pelong dau lengdo sat jong ka Archdiocese Shillong Most Reverend Victor Lengdo harengkat ka jing seran lang jong ki lengdo sok blai bat ki hajar ngut ki pait rengwet ki badon ya ki bahiyeng hasem ki bala tep haulum jing tep halai mkra ki bala yeshimenta banbu ya ki sentio batang ya ki mombati ki dikot bat ki nongyalam jongka hinyu trap Achik National Movement Ribhoi District haga artarik unai weng arajar arpulai ki late ada ki banner hakal leng ki shnong jongka them Ribhoi kum shimenta ban aimen sim yala ki parad khot bat ya ki nongyalam jongka seng hapo ka jingyalam jong president uba lamprang karbani ki baladon menta ha Delhi ban penlongi ka jingye ki ka jai jai ha jantar mantar ha New Delhi ha ka laitarik unai weng arajar arpulai kum shibenta ban pensngo syaki dendong skor jong ka sarkar India ya ka jingdawa jong ka jait benriu khasi ban penrung ya ka khtin khasi ha ka kernit ka bapra jong ka riti sanchar kari India ban weng ya ka jinge jong ki pai khasi penar ki basyong basa ha ki shnong khaput ka jela Meghalaya bat ka jela Assam bat sakawai pat kamat ka ba kham kongsan kalong ban pun urlong no ya ka jingdawa jong ka jela Meghalaya ya ka airline permit. Kaskul Indira Kleshnong Sora ha ka jing ya lenti na ka bantaban Sam ya ka jing nang jing start ya ki khon kihti. Ha kaskul Indira Kleshnong Sora ha ka jing ya lenti na ka bantaban Sam ya ka jing nang jing start ya ki khon kihti. Ha ka life way tarik urisau arajar arpulai kala penhap perda ya ka jing rakhe dap san post nem jong skul. Lasdang ya kani ka program da ka jingkan mau buram ya ki no hikai jong kani ka skul ki bala khlat no. La penhap perda ya ka jing rakhe da MDC jong ka Sora constituency uba Tita Starwell Kine uba lalongkum kongsan rengkat ka jing sakhilang jong iem ka hima Sora uba lalongkum sembut kongsan nalor ki weipat. Kendiat benai hadien baka Federation of Khasi, Jaintia and Garo people kala lum nong muna ya ka umbam umdi nagi saupun riu teligi shnong bat lalap bakim long ki basngan ban penon kam katanat Public Health Engineering kala thau da ka Task Force Committee kaban pet janai ya ka jingkho jong ka haswa ban sam syaki pait ba nong shong shnong jong ka nong ba shlong. Ya gani la pentip da Marquis Marak ubadai menteri sarkar bapek ya katanat Public Health Engineering haba ya keren bat kilat patai kubor haga sing balang kumbah nriu pongut ki kena skul kentai kila mudui persya ya lau jong principal jong ka wei ka skul halor ka jing keno bau jrong kti bat le be ijat ya ki kena skul haga wei ka senior secondary school ka badan haga jela Haryana ka sarkar jela kala suspan bat phakem mardor yau Kartar Singh bat phak pelong ru ya ka jing tokit hadin bau new principal jong ka school ula petri ban light na ka jing syakem hagi bor jong ka ai ka Haryana State Commission for Women ka ba shimti ban tokit halor kani ka jingja kala lapru ba arngut nagi kena school kentai ki bala khlat no na kani ka slapur thai la suba ba ki dei ki bala syak le bi ijat hau principal jong ka school. Kador jong piat kala kiu hadu shispa tengka shikilo ha kador yo ha ganong ba Kolkata ha ka sengi palai kat ba kador de yo piat ha ki yo de lang pat kalong prabhu tengka shikilo ki dikot jong ka West Bengal Government Task Force kila penlong mardor ya ka jing tokit halor ka jing keu dor jong ki marba mardi shwaban wan ka le niam kali puja ka Diwali bat ka bhai phota lani ka bhai duj rengkat ka jing seran lang jong ki bor pulit la batha ya ki nong de bakim dei setia ban sim kabu ban penkiu dor yo piat ka sarkar Uttar Pradesh kala yok pediang nyopun riu hajar teli ki application hapo ka PM Vishwakarma scheme bala pelai pai ba do menteri rang ba do kari u Narendra Modi ha ka khan nyu tarik unai lor mentau snem
Lembaga nega skim labu thong ban ai jing kersian ya ki nongsna tiar ki bayeng halaki jong ki kijat bakindup la ban thiet ya ki tiar kitar. Katanat ka koit ka khia jong ga jalla Karnataka kala pet ngor bha hadien balalap ya jing sapriang jong khnyang jing pang Zika. Lengba ka jing dai jong ki perjong ha Chikkabalapur district kabadon markhap bat ka Bengaluru urban district. Katanat ka koit ka khia kala pentip bahagi henriu pu pratali ki jaka baper jong ka jela la letes ya ki perjong ban lap ya ka jingdon jong u khnyang jingpang Zika hakamet ka jong ki. Na kini ki jing letes kat to kat ni la shim nong muna na ki henriu tali ki shnong jong ka Chikkabalapura district. Lieutenant Governor jong ka Jammu and Kashmir Manoj Sinha ulap lai ba hadu shispa tali ki electric bus hapo ka Srinagar electric bus project bat kawet lamaru ia ke nyopusan teli ki e-bus na Nishat bus terminal. Kini ki e-bus kin ya hakikat san teli ki surok jong kasor bat haki arteli ki surok ki badon Shabar jong kasor haka jing ya lenti ka bajrong arspa kilometer hakan shisngi kaban sedang nado ka Prabajem step hado ka por Prabajem mien. Omar Abu Rasha uleno bala syakem hagispai gari Israel ulapla baginong yalam jongga kunhun leno Hamas kila hukum ya kishipai bagin siap peniap napang ya kiju haga jinghiar thma kendit ya gari Israel haka nyu tarik risau arajar arpulai. Kashin bet kabadai ketanat sentiat jonggari Israel kala pelaj baru ya ka video footage bala tokit yauniu erang jongga seng leno Hamas kabaulapla ba la hukum yaki ban syusiat yap omban rabor yaki ju. Kakenhun sipai Israel Defense Force kala pentikna halor ke jing siat namding yaka Jabalia Refugee Camp ha Gaza kabalong ka temsa jong ki petwer kabala penyai daki Hamas bar ha kejo kapor kala pentikna ba ka lengsun yapom jong gari Israel kala yo ban penpra yaka ying jong nong yalam ka sengle no Hamas ha kani temsa jong ki petwer. Kari Israel kala penkesan bagani ke jing ter namding yakani ke yeng kalong banyo peniap yo commander jong ki leno Hamas ubari tengen hagani ke yeng karba nakaliang jong ki Hamas kila kentai war ya ke jingkam jong kari Israel ba unong yalam jong ki usa hagani ke jaka. Ka Israel Defense Force lane ka kenhun sipai jong kari Israel haga singi palai kila penlong ya jing twet ka bajur hadien ba wei unong Israel ubala lai post nem karta ula syak siat yap hapo ka kali hagi benta jong ka West Bank. Ya kamet jong ni urang ba ubala thiak lengktar haga pungsnam lalap naga kali ka bala kelak Hong Kong hajan kasor bait lid. Tang hadien kat to ni por jong ka ni ka jingja ki sipai gari Israel kila pakhang ya ki surok bat pelong ka jing twet ka bajur ya ki badon kti. Kumbasan pau na shispa ka khayi ka pateng hagari Israel kala shakta bat palat san pau na shispa ka jing yolum khajna gari Israel kala mat ya ka jing do nong nagadaw ka jing hiarthma jong gari Israel ya gi lena Hamas laong ka kaipot bale ya ka sorjamin da ka Central Bureau of Statistics ka balalum jingkhen na ka shi hajar nriuspa propotally ki company. Ka Central Bureau of Statistics kala yato ru ba ka daw ba ka bakta ya ka khay pateng ka day na ka daw ka jing hiar kansan jong ki mar ki mata bat ka jing duna ka jing dawa ka jing pep tray jong ki nong tray ka jing perking ya ka lait kawan ka jing khang ya ki school bat ka jing pensange ya ka jing shalan ya ki mar ki mata. President jong gari Israel Isaac Herzog ula keno bagi leno Hamas kila kenshoit banwan ra ya ke jing isi jait benreu hapdeng ki Jew bat ki Arab hapdeng ke jing khun thma kini ki ar kan hon Herzog ula ong bagi nongshun kila persyang da kabut kumno ban kenshoit ya ki Jew bagi dei ki breu ki basneu hadin bagi sipai gari Israel kila penlong ya ke jing khanra ka bateng ya ki lena Hamas hadin ke jing sya hiarthma kendit jong gari Israel haga new tarik ubnai risau arjar arpulai. Kakenhon sipai jongga Israel Defense Force kala itu yau sipai ubala syak peniap ha Gaza hadin ke jing khanra ke bajur bat ke jing hiarthma persya yaki jaka bala batbor daki leno Hamas haga arhunyo tarik urisau arjar arpulai. Ka Israel Defense Force kala pentip ba uniu sipai ubala doe yala ka jong ke jing im udai ubala tip kerteng kum Lieutenant
Yuval Ziber, ubala arfusan snem karta, but ubadeiru u platoon commander jongka 707th Infantry Battalion jongka Jerusalem Brigade. Kumba arspa nriu sangut ki riu ba kila doe yala ka jong jing im ha ka jing betei jong ki bom landmine bala tep da ki nongshon hagari Ukraine nado bakari Russia kala hertma yagani gari. Ka Defense Ministry jong gari Ukraine kala yato banado banai rempang arajar arfuar kumba sanspa nriu teli ki bom landmine kila betei ha Ukraine hakaba sanspa nyofu ngut ki brio kila mansau bat donru ki bala doe yala ka jong jing im. Ka sarkar Ukraine kala pentip bakumba silak nyofu saw hajar square kilometer hapokari ki nongshon kila tep yagini ki bom kum ka jing penhiar kpot yagari Ukraine. U Presiden Jongari Russia u Vladimir Putin ulapan pau ba u khmi lenti baka jing penjari ban khang shalan mar daga United States of America Persia yaka Moscow kan nang beteng bat yathoru baka Russia kala nang penkre ban wat yakilat gelenti kumno ban weng yakani jing Habakren hagajing alang bat ki he nong elam jongga Economic Department u Putin ulaong baka yok kakot jonggari Russia kampat syakta AA watla kaladon kajing penbor jonggari US ban khang ya kajing shalan mar syagari Russia hadin kajing hiartma Persia ya kari Ukraine. Ujumai bajur haduk henriu point lai magnitude ula penkhnyo yaka East Nusa Tenggara Province jongkari Indonesia hakasengi palai. Ka Disaster Management Agency kala yato ba uni ujumai ula khi hakapor sau bajim step bat kathmei jong uni ujumai kalong na kabenta ka basyathi jong ka sor kupang. Ka jing sange trekam jong ginohikai school ka Portland Public School kalawan ra ya ka jing teko bat ka jing khang kredep ya ki Prapuai teli ki school ha ka jela ka bahe agari United States. Kani ka jing sange trekam jong ginohikai ka dei hadin balami ka jing bemia sengtho jing mon ka balane jin shipho bnai kanti apadeng ki bor peniai district bat ki nong yalam jong ka union halor ka jing bem ai jing menjur ya ka mangtengka bala dawa da ki nohikai. Ki pulit jongkari Sweden kila penbena ba onom sya asyu ya ki pait ba ban ra ya ki pla habaro kawai kari. Naga daw ka jing syep ting ya ki kampen trim da ki leno. Ya kani karai la shimban yada ya ka jing im jong ki pait ba hadin bakalami ka jing berngem na ki kenhon king atiar la ong ki pulit jongkari Sweden. Ka jing khang man ra ya ki pla kalong ru ha ki tamasa bat ha ki jaka penlong ya ki concert. Ki borsen syar jongkari Pakistan kila kem ya ki spangut ki petwer jongkari Afghanistan ki bumdon ya ki kot kisla ki babyang hadin baka jing aipor ka bakhaddo ya ki ban mi no nari Pakistan kalakut. Kumba kalong menta ki don hado khat nyau lak ngut ki nong Afghanistan ki ba petwer syakari Pakistan bat ka sarkar kala rai ban penmi ya ki petwer nagani kari lada kimdon ya ki kot kisla ki babyang. Usim jongkari Bhutan u jigme khesa nakmel wangchuk un sawan yuk jat syakari India hakasengi thodeng bania kendo kerpang yo menteri rangba do kari un Narendra Modi yo External Affairs Minister US Jai Shankar badia ki wei ki he jong ka sarkar India. Itu kilong kimat kublai.